West Parlan Lingdo. West. Nyai ngo yo ble hagane ka sngi menta arpu wetrik jong benai Desember arpu san ngi yo ban wan hang ne hagane ka snong dom jerti de ngakwa ban tip ya ka jingmut jong neu jong ngane ka snong dom jerti te habagi parabangai ki peni yaw neu lom te ngi wan khnang hang ne rengkat badi ba wastar lan lengdo yakaban yo katokan ne ke jengmut ban tip sepang uneu lom in batai mai te ba hagane kesngi nan manesem bat pi bat ban yo ban batai khendiat yakane ke senong dom jerti bat kamut ayu dom kamut ayu jerti bat pin sengobahan batai nagam tau neu lum kendiat nagam ta ka ding jerti ro kendiat lakam don ne ka ding hang neru rei menswa ka don ban menta kam don su hang ne ka don ka ba ke ba kampla ya ka ta ka ding jerti te ba in sabatai katokan ne hagane ka por menta To ngiyang ha uneu lum ga mangi khot hang ne ka tin jongi hang ne ha snong dom jerti te ngiong ba udei u dom jerti ka jingmut jong uneu dom jerti ka tin jongi ka dei u dom te henrei ha ka tin sora pade udei u lum nang ta jerti kamut ka don ka wei ka ding man shua hang ne kading ka bahe ha bat ka kerteng jo kata kading kadai ka ding jerti te dei na kata ka daw bagi temen mensua te ya kani ka bombat long snong mensua kadang haplang ha karang mau te kani kadai ka dong bat ki ong ka dong dom jerti bat hadin bangila yo pura ya ka snong haus nam khat khandai spa khandai pusau te na kaliang jo ka snong padi kis ai kerteng no ka snong dom jerti na ka daw ba udon uneu lum hang ni bar ka don ru kata ka wei ka ding hang ni ka mai khot ka ding jerti te ka kerteng jong ka snong dom jerti ka yo na uneu lum bat don ka wei ka ding jerti hang ni bat na kata ka daw isa ong ya ka snong khot kerteng ka snong jongi ka snong dom jerti to menswa yo neu lum ki ju pendon kam hagano rukom to nakalin ka snong ha por banang de ka dong mo te ondar ade ka por kut snem te ki saj penlong ya ka dor bar kut snem man la usnem ha uneu dom jerti te ya uneu dom ki penlong ru ka jingalang dor bar hadian ba kut snem te tong ai ngo ublen da kam ta gane ka por ngi yo jing tip khndiat sepang neu lum bat katto kan ni ki jing batai nak minta kata ka ding jerti nga sngaw tho nga yo sngaw badon ke bakam kerpang ya kata ka ding jerti iban batai kata khndiat to kan ka ding jerti ka mot ka kentin jongi kan ka ding mo ngi ong ka di jerti ka kata kamut ka de ka kerteng jong kata ka ding di jerti ngi saj khot ka di ketin jongi don jing mod ka ne ka ding ka don ka jing ya thu ki rutmen ka bakam pla em kini ka ding mensuan ne ka don hang ne harut jong ne ulum ka ding ka ba ha te kam na don kono khana dari ka sudon kata ka ding hau ne ulum kerteng to nyai ngo yo ble ha ka ne ka sngi ka ban tra jing kan mau ya ka jing wan keu jungi halor dom yaw bala ai kerteng ya ka snong hi baro ka wei dom jerti ban ngi la yo ban keu halor ne dom ban yo ban ya kren khndiat igi kentin ke bakodo sibone ke bangilio sngew bai ba ilayatu khoble sibone ya phi ki parlok ki parajor ki bayo sngew ya kane ka jing yatho khndiat bat ka jing wan jungi halor khoble blen gor khoi phi baro amen kanu ying ne snong borok ne dom jerti Kalau don sis pa